kalian jong kampatien bi ke bangkwa ban ai ka kubor ka ni kapor harwedei bat kene election ka masalong akar nutrik de swaban po setang atrai na kalian jongi kapating la pha ka Jerusalem ya way u senior leader jong ka party UDP ibangit jukhot e i mahe hdalung do ulai bit ban sim no i menin kamit dan kalian jong kapating la pha ya ka Jerusalem bat mentan kalian jongaru apa ka Jerusalem ya ka ying kasem ya ki ya kemi ya lok jong i ya ki khun ya ki men ki para bat kunju ya ki pat ba jong ka soyong konstruksi barokoi ban agreement scam bau blei undang kat bat ka konstruksi nang dapat ka ying kasem jong i mahe hdalung do i bau blei ulai bit ban sim no i kendin menin ka janmit apo hospital bidani